ngap dan sebai pi ki parlo ki bistanat ban pe yak de video ha ke channel Khlem poi pyrkhat ha ka kadan ka banyo poi Julian Alvarez ubre rangale kai udang ki jong club Manchester City bat kumju naka Argentina national team ula poi ha ka kadan ka banyo ha ka FIFA the best man player award jong snam arjar ar polai Julian Alvarez ubala job ya ka UEFA Champions League English Premier League FA Cup bat ka World Cup Inter club nakam ta club Manchester City bat ha ka ne ka FIFA the best man player award ula yo ar point bat lo wan ha kyrdan ka banyo Lionel Messi udah undang job ya ka FIFA the best man player award jong snam arjar ar pulai hak bolo tauru ya ka record badai tangma umarwei urang lekai football hadu ka de ka klimat ka bamta banyo kur hadu lightly ya ka FIFA the best man player award Andre Julian Alvarez udah weipat urang lekai football jong kari Argentina ubodon hakitup jong ki spangut ki players hak ka FIFA the best man player award jong snam arjar ar pulai Julian Alvarez ubang ar pulai snam ka arta uluyo ban pendep ya ka FIFA the best man player award jong snam arjar ar pulai hak bolu yo arpoi point bat lowan hakardan ka nyau dak ba penlim yo Bernardo Silva payo kat pra point u Ike Gondagon ubayo khalai point u Kipsha kabarat Khilia ubayo nyau point u Marcelo Brozovic ubayo nyau point bat u Declan Rice bayo tang point kumban spun kan mau hane u Julian Alvarez lawan ru hakardan ka bandriu ha ubnai Oktober jong snam arjar arpulai ha ka bolu don ru hakitup jong kispangut hakar ranking jong ka Ballon d'Or award jong snam arja apply haka ba Lionel Messi ulong nong job ya kane ka award je parlok tang kine ki kubor ngangai ba pila tu ngin sekundu haka wai pat ka video kublai shibun